Haga Jingilang jangka Executive Committee jangka Khasi Hills Autonomous District Council. UCEM jangka KHADC ubatitas Starwell Khan ulong baka Jingilang kalarai baha ka dorbar telang kaman salong shen. Kinsara eka Khasi Hills Autonomous District Khasi Inheritance of Property Bill arajar arpuway kabari Halor ka Jingioh Pateng ka Spah kapau na kikimigi kpa. Uba titas Starwell Khan ulong babunsin gijimi shibun kikenrum kenram bat gijing sengosi ya kebaide ba gijing Pateng ba danru gijing jabe kini gijing dan jing em hapdeng shi yang shisem ulong ba gijing temu jong nega bil kalong ban Wanrah ka an kaban ya bit ya biang bat bante lakam ya gijing ai bah kadai ban long mar Katjuh ki Khun Kynthei bat ki Khun Shynrang nalor kani uletho bakin sara aru apo ka ying dorbar ya ka Khasi Hills Autonomous District Village and Town Development Council Bill kani karukom yo Pateng ya ka hok ka jong ki kemi ki kpa nim shemdan kanunu ka an ha ka bakumnu ban ai bha lani ai Bynta lani ban yo ya ki jingdon jing em jong ki kemi ki kpa ne jong ki tu ki kemi ki kpa ki badon tang ki Khun Shynrang ne jong kitu ki kmi ki kpa ki bangi ong ki bomdon Khun mo teng teng ki don ki ba ngi ong ru akten khasi kita ki yapdu ki bomdon manu te ki jumi sibun ki kenrum ki kenram ki jubu ki mi sibun ki jing'e ki ba Wanrah ki ki bom susi ki ba susi ha ka bede ba kani ka Jingioh Pateng kadon ki kis ki basusi ki ba ki kur ki yakni mo ya ki jing don jing em don bagi Khun ki lek mokot doma bagi kmi ki pa don bagi men ki lek mokot doma bagi Khadc bakum ta ter te haibor iba red nakaliang ke chongi ka S2 committee ba kamtam nakaliang ke chonga ka Wanrah ni ka bill kalong ban lakum nu kumnu ba ngin Wanrah da ka an kaban ya bit ya biang lang kaban te lakam lang bat kabakam ya ban ha ka ni ka an kabangi Wanrah kalong ba lakum nu kumnu kani ka Jingiasam Bynta ka jingi ai bah ka de ban long equally ya ki Khun Kynthei bat ki Khun Shynrang ru kata ka de ka jing thmu jong ka ni nga an tin rei pan ngi airu ya ka provision baka syongpat haka will langani kata ka kot penkam jong ki kmi pa yanu ki mon ban ai ya kanu nu ka jingdon jing em ka ba ki kidon bada ka jo ka poru da ka baburam ngiju ong barobor ba mo ka kabanyo ya ka baha jong ki Khun teng teng ngi ong tang ka Khun Katjuh mo kabanyo lut tang Khun Katjuh terei ong no ki don saungut Spah Kynthei ki men ba pli ru ke syong hayeng ke sumar ke kemi pa ka Khun Pateng ru ka sumar kumno ngin shu ong ba tang ka Khun Katjuh kan yo lut pi kini ki long ba mentang ye le ba sil lain ban Wanrah yang ini ka an kanang ba kan don ka jingya sam Bynta ke equal share ka ba ailat ya ki Khun Shynrang ki jongi kamtam ya ki Khun ya ki samla Shynrang ki jongi bahagi ni ki singi ngayui ya ka jinglong no man sim ka jongki ya ka jing sngo long desperate ka jongki ka ba ki sngo ba haying kemi ka pa haying kur ngim dan jaka mo ka don ka jing sngo ka kur ngimi na yeng ngimi thali ten rei habaki don ya ka Jingioh property ba kumjuru kani kan ya rap ki Khun samla Shynrang ki jongi ki ba ong no ki don ki ba apply kumba apply loan ong no apply loan teng habangi le apply loan ka pen am yang iba ngi hab ban pen am bangi don property biat ngi don jaka bangi niok bu benda bangi niok ban siem loan ban sengkam la jong ban ya snakam la jong ten rei habam don kata ka hok bangi niok ti kimi pa ki mai ten rei da kan ni ka an kamut kan plila ya kiru bakan numdon kan nunu ka jingkhang bakiru ki don ya ka hok ban yo kanang ba kinyo ban perkhat na ka Bynta kalawi ki jongki ten rei kumangan yai ban kalong pat ka don ru ka provision bang ibu aka ai paka syong pat haka will ka ailat ru ya ka will lani kata ka jing pen kam jong ki kimi pa yanu bakin ai Bynta ya ki Khun ti